U Bah Prestone Tynsong uba dei u Deputy Chief Minister u la shah pynkynriah noh sha Delhi ban ïoh jingsumar hadien ba u la shah sumar shipor ha Nazareth Hospital ha Shillong. U Bah Prestone Tynsong u la shah sumar hadien ba u la mad ïa ka jingkiew kynsan jong ka snam BP. Katkum ka khubor na ki doktor, la ong ba mynta u Bah Prestone Tynsong u don ha ka jingshah sumar ha ka jingpang subdural hemorrhage, kaba dei ka jingpang kaba ïadei bad ka jingmynsaw ha ka khlieh. Hadien ba la pynjim ïa ka jinglong jingman jong u hapoh Nazareth Hospital, ki doktor ki la ai jingmut ban rah noh ïa u sha Delhi na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham bniah.